Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïaleh noh da kane ka mango lassi. Kane ka dei ka doi kaba nga la dep khleh um ruh khyndiat. Te ka doi phi lah ban antad hi mo katno phi pyndonkam. Une pat u dei u sohpieng. U sohpieng uwei ba la ih bha. Te ai lang bad ka shini 2-3 shamoit kaba phi bam thiang antad hi. Te ngin sa ïa blend noh. Kane nga la dep bad ka la long. Te ngin ïa thet noh hapoh ka klat. Long mynta por ba shit AM teng teng shit shit ntu. Nda ïa shna kumne long ka long pyngngad bha te, u best ruh best bha. Sa ai sa u sohpieng khyndiat nalor, sa ai sa u dry fruits da phi don. Da ym don dry fruits ruh lah biang shu dih kumto. Ni jingbang bad ka shngiam best bha. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.